Ahava Production, kala pelat paidbah yaga jingrwai, bala ai kerteng jisu kynmaw yanga, haga sauterek unai lur hajar phuwei, haga YouTube channel bala ai kerteng bala donbok kharkamni. Kumshi benta ka jingra khe yaga Youth Week, but Youth Sunday hajar phuwei. Bat ban yalap yaga khubor jing pin im, lingba ki sur jingrwai. Kani ka jingrwai, kolong ru shibenta ka kynmaw ieit, ban pinsa nam ya paralok jongki, ieit email pol wan kar. To ai pa kani ka jingrwai, kan nong ka jingkar khu ya baro ki basngap pat pek ka. Jisu try kynmaw yanga ngalong rau ha jing slow pa on the boy but me hang ta dengan rai hallelujah Gabin chong ya ga jing en halad on rim da shu ken cha pang la ga jing im o ga shat ga gwen na la ga jing slow pa na ben san ya la jing ye da la gi nya cooking ra tu sin sha